Kajing pelip ka boarding lani ka load shedding ka bahakeleng ka jela kalakta ha ki babon kiliang kumjo ika themri bhoi barok away ki bayo eka boarding electric tang kumbalai hadu saw kanta ai hakashisngi but kani ka longkat kum ka jinga thu jang president ka ribhoi youth organization halor kani ka GAC jang ki laitli ki seng bhalang na themri bhoi bakan thop ya ka MPUF RBYO but MPSO mendaka sngi ka apun riutrik ya yong ki lawan ban ya kan do yo menteri badai pe ya ka tanat boarding o iti mondal halor ka jing bambiang ka rukom penlip ya ka light nalor ka load shedding ka GAC kala bu jingkli halor ka jing penlip tangi kiri upat ba henry kat ba haki karkhana ba pher hari bhoi ka boarding kam thut satya ula benrap bakani ka dei ka jing bam sap jong sarkar baka ju ai daw na mar ka jing duna ha yam henry ula kdo ba wat la kam duna ru kalong hi kumjo habakren bakilat pathai khubor u president ka RBYO ulaong baka jing kandu jongki ka dei ban pan jing penshai halor ka ni ka jing lep kha nakabakdo baka tanat ka dei ban ai da ka schedule lani ka por ka batikna hakanu ka por ban penlep bat ban penme ya ka lain kumtu kumbang ala batai phi mene kalait kalip nyu baje men met bat kame pra baje ting teng kame pra baje ro kalip no kam kalat kamuan te bat nang ta pade kalait kalip biang khat baje hadu undreu te nang nang ndreu baje mesti pro ting teng kalait kalip hi kanome em tu te thrai ha kisngi ban yo lait sau kentai thrai kentai ha kisngi te da sau kentai CPO lait ka bil lait pade kolong kum te habade baka bilai pada kumtu mengalai kern hibat abul tehar mandal mene ngalai kern hi kata namar ba kalai ila da ngithang ningim thang ro ka fix charge ka don be kamut bangi hapsiu ba yak tu de kata kata kan ngong ba lada ngi pen lada ki pelip lak makana ro lada kata ka bilai kan duna kan duna ke katu ka bil ka ba sing habat siu be te kumba iwe ne memar ngi ro lada ban ne kar mene hande ba lada long ka bala pide ban persengek no ni bil ro ban boy lada kan ne ka like kampat kena de tri ong bala kata de kata kata lai kern ya fix charge ro mene de ong e ta rum la de na ta hob phim la kamut ba kaleng ka jingi ong ba de ban piang no ni like kam de ban non jing thot de ha ba de ba ta fix charge ro nim don jing snyo hi kamut no ha ba de ba ki industrial la ne ki factory la ne ki no ha ba de ba ki te kam non jing thot nam ta ka ne ka like ndre ka ba thot i ka de ba tang nam ta pa ba le kemut kelut seding nam ta kini industrial kam dam jing kam dam jing ki de ki giat be ki ka khana ro ki hindre ga jing thot i ka de be tang nam ta ju pa ba ai hatu kum ngejing tip jung phi ke jing ya bi juki pinyat ke generator ne kawan be ka po ada ba an po gomen nang ni ke bayak juga misian ha bai de bat kata ka power ka bagi penun kam de na kalian jungi dese kata ka generator ka bagi don dengan lak tip de ka ji punya iki de ka de na ka power ka ba wan ni na ka jung sarkar hai jika iban dipidan menong pada haba ya ki industrial la banai like terbeli pada seki nong song la banai ka reporting bakade kata kin ka kalenti ka bangiya kran kalong ba haba ki ong ingi baki ai lo siding namar kadam ka duna te mane ngi la de ban kran te ngi ong ba lada kadam kadap lane kadam kaduna ro kalai ka thut ikum ni kal siding kawan ikum ni de nanta kadau long ba nagaliang ka jungi hi ngi persya halor kane ka benta ba na ka benta kita ki industrial ne ki factory ki penbiang ki galai bat na ka benta ki pai ba pada ki penduk ki galai namar ba belai ki pai ba te se long kim yo ji mentoi mo galai ki ba shu yo kai bai charge kum tu untuk supa la ni sejar de nam tag ki pada de ki lak ki ulak la ban yo tu long ji long long kita den dai den ka tahu long ba kani kum kal ong lu ne ba kate ka corruption na ne ka ji bam sap lada ki hi chimkia ban train nan ta ka cek ban train hi ban kila de ban chimkia no na du kani ka sngi ba menta bat bagila de ban penduna no swai kani knet kani ka lut chini ha bai de bat kenta ka bakibo bat baki de ban penduk no kani ka jingnep kha kha ko ke betul betul